balik sa ipan hadu kanang ni sadam leni ka jingsyong di teng-teng kai phong kaslak kapan kanang teng-teng da pen yang ni sakmat le dal akar serkat untuk suat benu jung bam ban pen bang ye chandra ngape stasi liang kai jet jan skanhan tang ba kadaya ngu kumtu uni ujung bam jongka pada ujung bam chandrang jongka pat ni ulami be telon sakmat phong tu gi patron tai pi phong i tu gi blouse tai ban pen ki sadam jong phi gi bu jong phi pen ya tu lubang jong phi la ni ya uni ujung bam rang ba la ni pen ni khawa ngai wi ko we post sa Facebook ki ong kum ne ki ong kum no tem ki post sa kata ko ka Facebook kebangang i ki ong kum ni na du ba nilai ikhlat berusamlah lakat nasnem menta tang ba amdan menuno urang kasih ubah purpose yang lani ubah keli yang teh ndrei ki ba purpose yang kindai be tang kidakhar tang banga ngape ikariam kabet yongki am ngasukum perkhat ala dia teh ong balai ken kum kini ki kon kathai jungi haba kiriam syaj haba kiriam harang kinang kwa tengah pada lokasi haba pi pos kum to pi ong ba urang kasih jungi umju posye i pi lane umju purpose ye pi lane umju kali ye pi namar urang kasih berobor hi upaj ya karyam kabet ki jong pi pide mas ko tho bahai kani lada pide gitu ki kenthai gi ba post sa Facebook kan ngimju ikran ni kaspa kaman toy kaspa akhmat jong ni ukon kabrin trap em ushanrang kabrin trap uba ijhok berbukwa bersumar hok bukwa ya kabriu kaba ijhok bat kaba lehok em unju pej ya karyam kabet kaman toy ban shobu kaman toy ban sio nolong kaman toy ban sio khawa kaman toy ban sio snyu ban airong snyu kaman toy ban ai ta lipstick kaman toy ban make up kaman toy kini berkhoj ha ushanrang basisya jong kabri trap ushanrang basisya jong kabri trap hi upej ya ijinglong phi ki kan thai jong kabri trap lada phi ko tengah ada uprado prasnam la jong bat ubri ba ha ma ka dai ndu la jong da kan ma bha kan ni ka wei ka dei kan tu jong nga ye phi ki kon ka kan thai kabri trap nang kong ka dei ka akor na karyam ka bet na kakren kakana mentoy befin tat Facebook mentoy befin kondom Facebook andrei amdan nong kali pi amdan nong posye pi ngarong am komen sa katuka Facebook jong pi na kajing show up jong pi bangatit baj usamla ando usamla usyukori nga ukit kan thing kam kini baru khadni kide tang ki kam kai sudah akhmat yung sandang juga beli yung trap namar balai amman toy spa amman toy pau yang ni ukon ke beli yung trap batip ikajing iet kaman toy kini baru khoj ti jingle jong pi babot ya kata kajing nong wei ban bot ya kata kajing hikai nong wei ban bot ya kai nong wei ban bot ya kata kajing start nong wei kini baru khoj keman toy ra akhmat ikon ke beli yung trap ki sandang ke beli yung trap ngi kan top jak po ngi belang isni ngi trengi ta andre ngi pej re kan thei kamut ka bahe bu ne ka bahe nalong ne ka bahe kumta he bajrong snyu le ne ka bariam stai le ne ka badon spa le da phi perkhat kum ni kum ba phi perkhat phinom yo re u shanrang bo bha na ka de ri tungi phin yo be tang shanrang bo le akai phi pide mas ngau thu ang ni ada phi kwa chi sha yo chanrang wa bha ka je dungi wat ka kan thei de khar ni ka kan thei de khar ba chalang namar ka yo be urang kan sai ka je dungi namar bale ka follow ya ka tanra jungi ka follow ya ka ken kli jungi ka follow ya ka akor ka buram jong ka jingle jikam jong ka je dungi andre phi ki kan thei kasi menta phi buat be ke jingle phareng phi buat be ke jingle phareng phi buat be ke jingle jikam jong phareng phi buat be kariam ka be jong phareng
te hang no ken mano ken banri hok epi video tengah do pareng ru unsule pareng epi di pio tengah ya udukar unsule dakar epi di pio tengah ya unu ru ubade je banri negro ru unsule negro epi hak bakut pinyo jing ya dar no mentora tina kan ni kadau ya phi la pan ksan ya phi la pan khlo ya phi ki kon kan thei bring trap ken ya phi la pan khlo da ka rustur ya phi la pan khlo da ka palang ya phi la pan khlo da ka jinget ya phi la pan khlo da kata ka stylish lani ya kata ka riam ka bet nuwe andre phim tip ya ka akor ka buram bakumno ba finyo ya orang kansai ka bri nyutrapi umpet ye keto jingle jingkam nongwei lani karyam ka bet nongwei lani ka style lani standar lani ka jing start nongwei upet bet nangkong ya ka brio badon akor kurom bad ya ka brio batip tembra lejong bad ya ka brio batip kur bat ka batip kha ya ka brio ka badon akor burom ban burom ya la ki jong kikni pa lani ban burom ya la itiaw thao kibade kikni paju lada film sko tho ikata kamantoy pin post ha Facebook lani pin post Instagram lani pin post YouTube channel lani pin post ha WhatsApp kamantoy kini baru khot kide tang ki jing le rong namar ka jing bi jong phi ki the khasi bania be rong ha ka bakot kamot kamantoy lada phi kop khat ar bakop phi kai kusbi khat ar bakai ru nei kamut pisngau habrio pisngau baharong lani pisngau bit pisngau biang kaspa ko jong pi andrei jing e bajanai pinom yo lada pikwa ban yo jing e bana bajanai nongkong hi kadi karyam ka bet lada piriam ha piriam bian pidado ane piriam dan akoron burom sibun giman kali pi bat kita kiba e pi ikan thei kan kita dulu pin sayo bet ya orang kensai lani ya orang ket langkor ba langkor hak ta kapor ni kan long ko jigur koi pi andre klen no ikni jinget nong we klen no ikni stay nong we klen no ya kni karyam ka bet nong we ban tim idor pen ido pen isyadam pen ijing syong pen iye hak ta kapor ni kan sakala kongpong ya ki ba pimut dor ba kita kibrio baro khat ki ba phi le rong kumne ni ispon bhai phi andrai phi pet yo gai bodan bite bodan scotty bodan kali andrai baro khat kini ki ba pen iya salong stay nong wei kini baro khat ki khleu da ka jing don jing em kibrio teng ga jing don jing em jong ki kini ki pa udon bite don scotty da ka ba pen thet ukpa udon Bolero Scorpio da kajing don jing em na yeng andre film sila song tho ra bi gitu kiro tat ndala pen yo ko ni we arngot pisaak baha pisaak sokti pisaak berjen pisaak khayap saw ban pengop pat yo bosida pada pida thok noru piong bit bangam pat don kon bangarang sokti ne utang sutip ala don kon ulakiar hidaladi kade hang ni pi sasa kali ma pi tikun kebrin trap ki kenthei kon kebrin trap namar usenrang sisen ba ulatip ba pi thok plen ya unkiar rai mau rai ding pi bat unong tre usmari na kani kada ba bon hi kenthei ka jure ni kade ke jing kusbi ke jong ki hi ba kimla sya bat bunsin kirangko i daladi bat yunu no ubri obakli halti sangkian ru kila rapriang kloilan bat kia poi kha hi halti sangkian hayau hahat aklaw tap halti sangkian lani ha kudam lani ha kali lani hangno no jaka baki alet snubha kani kade giding bakala jong pi kenthe gede namar ha kajaj bri mansua kade bri jungi mansua ki ongkumno yaki kon gethai gokun ada unu beri ukli pi uju ibeni kho yu takba to ong yu uket ada pimon cisya bat ada pi cisya yang to lipan kene ipa junga to lipan kene ime junga nga tingamla ban rai marwei namar ngade kariu tenthai
Henry kani ka jaj benriu jongi pan menta labot dia kastai nongwei labot dia kastai kusbi labot dia kastai aktris labot dia kastai model mon hi le hi kat bamon dala akit khunrei mut perkit ikmi pa kim don ni kata jeng ikli apa parai hi le hi halaka jokamon ndala yo khoni ukti bahkan pej kan jengok dal dehi kamla kasubuk dano kinong pej kikon kikti peden ni kimlong kalawei jongka bat kini kikon kikti kilong ka jersey nangam ta ka im jongka bat ki penjot ya ka yeng sam jongka bat ki penjot ru ya kalawei jong ta juri namar balik ka dei na ka jing kusbi ka kenthei ka kusbi hi borobor ni kamju skap ino kaya la ko jong kamon Andre ka kenthei ka bas ngotu bat kenthei ka perkhan ka kenthei ka bas ngol eran ka kenthei ka bale eran wat akhmat jung tengah ade kenthei wa pha Andre ka kenthei ka jaj badu jungi halong kristan phamlong kristan dei kada le khnang kada pen ibang khnang busenrang hi borobor ka jaj badu jungi bono busida dade daladi la pam to la ibang mut raban le klemut raban le kamsim tang bala pen ibang palat kaman sim kam kwa Andre kiti ka poi li abit mau na syadam li abit mau na jingsong kani boro khot kadi ka akor le jung ka kenthei borobor balik pen i gumne ngang perkhat tip baka tieng yo kadu tengah ni ka tieng yo amdan ba ibang ya kani balik sai pen i hadu kana ni syadam le ni ka jingsong di teng-teng kai phong kaslak ka pen i khnang teng da pen i ngai sakmat le dal akar serkat untuk suat be jung bam ban pen i bang ye kisandra tengang ong be kani ka jingle ate ka de ka jingle bom dei tang ba bobon ki kenthei kani ka juk menta ti kin ong i ngau badang trong bang khamrai tang ba kidale hiru kata dang ngang asyong dukan to ngape stasiliang kai jet jan skenhan tang ba karaya ngu kumtu uni ujung bam jongka pada ujung bam cenderang jongka pat ni ulami telon syakmat nomor beli ka epong to telon bataj itu balalong tikum ka to ka bala ataj bela stress bet nadu jeng bam nadu lebong nadu kawa nadu syadem stress lo nadu sadok ti ngang kum perkat ing kumia balai hakajuk mansuwa mo kiken thai kim ju pen i tang ba kiyo yo tengah usumar hok beri hok eka menta pedeh kani ka juk pen i balai kibon ki kan thai bekit kunrei namar kani baro khoj em kade ka jingle ka kan thai kamde ka jingle jong urang ba hi haba pi pen i kum to pen i bang kum to perkhat bitang ban yo ekata ka dor chisngi lane ka jingbam chisngi ka jingbam hi ka jingbam chisngi ngi dukaran gumne ka jasla mo kajaslah ba fi pen i phi thatlat paran phi kum ki kan thaya ba phi thatlat paran ka pen i bang i urang ba pen soi urang ba Andre unjula ban rai ngari hok nang sumar hok namar bale kane ka supen israi hikmat supen i bang hikmat Henry ka jing emba sisha ba ka jing perkhat ba sisha kade ka jing tran jing khana marse kran ni khana hi ubre usno tho kane kade ba phane kade basli Henry ada pi pen ibang kum to ya kado ya ka song ya sadam ya kini kibu la ni sobu la ni pen iya usnu la ni ka make up joki ka mat joki kini bar khoj kilang tang karong sisni bar pen ibang sisni kimdon da jing perkhat lawei nang tajung in chandra ikani bar khoj kari jing bakla jung pi kan thai ngang akwa ban yi thok bar kan hok kan yi pi kan thai Lada piele sile kumne bat piyai pen is pen irong kumne kamut piriam kito pikan tewe ke business nongwei pikan tewe ke business jong ubri wanabar pi pongi kis miniskan pi pongi ya kito ki skin tight blouse lani kito ki skin tight pant kumong tin parang pi pongi kito ki patron tight pi pongi kito ki blouse tight ban pen i ki sadam jong phi ki bu jong phi pen i ya tu lubang jong phi la ni ya uni ujung bam rangba la ni pen i ni khwa kini baro khoj em ki penlong ya ki senrang jong brin trap ban su ibang be tangai karong sisngi de ki wan sayo sahat ni tang ba ki wan ban pe
ya kikan thei ba phong kum to handre tang ban hun ka khmat handre ke jing perkhat ba bha kam don ra kikon serang bing trap handre ke jing perkhat ba bha ka lech bej ha kan thei ba kran bha bar kan thei ka bariam bha ka bada bha bar ka bariam don buram don akor ka lech bisaki deina kata kata banga ngakan tu ye pi kon ka bing trap ken nai buat than ni gini ki jingle jing kam nong wei namar bali ka sapoi ka por ba phi sai du tanga bat di hok hi ba kum ye phi ki kan thei ki bariam sat kum ni bariam mini skirt bariam skin tight pen he nalong pen in nalong la ne pen ibu la ne pen i khowa la ne pen i shadam la ne pen i dur udah kharte udi bo bijrong habur bo namar ba kan thei de kharo ka ba mik op ba hanrei hau kon cendra ka bing trap jupet de kini na kani kada na du ko mesem ka dono ko chunga ngai lap ye riu ye pi kon ka bing trap ye kon ka thei bing trap nai riam shat riam don buram don akor riam kumbariam kita men mensua pin sayo yo tunga ba bha pin sayo yo tunga bari hok ni hanrei tang na kariam ka bet ni gani ka lapan phatmat ka lapan khlam akori na kani kada phinom yo ara phinom semri usandang pesisha phidak kwa makana kaman semri phinom yo ara andre kani baro khot kade na ka akor le jong phi ki kan thai na kani kada nga kan tu ye phi ki kon thai wi trap am lada phi kwa shisha yo tunga ba bha am lada phiriam don buram no akor tang arbana lai bana ini usadan be no usandang pesisha ban kali phi da ka akor ke buram de pinas ngap ru ikan tien jong u ba ukuran ukhanai pi le ne wokali bo pertheu pi am pin sa sngogon handrei la da phiriam shat phiriam miniska phiriam kito ki skin pen jong pi le ne ki skin tight pen jong pi ban pen i yong ni u jing ba marang ba le pen i ne ku lubang pen i ne ko wa ne pin phong itu ki skin tight bu jong pi mo skin tight chadem jong pi ban pau so bu le ne ban pau kamet te phat jong pi kini awak khot phinom yo re utanga ba bhal phinom yo re usenrang ba kli hok ipi nomor beli usenrang basisha ka jai kli jungi ule ran ban pet ya karyam ka bet pi nomor ba pila than orang ni kalong renyang lojong pila pen i ya kata kamet ka phat jong pi ju kwa are ban le kum ne kan thai jungi na kani ka daw ada pi kwa yu usenrang ba bha ban long kalawai jong pi nongkong hi Riam dan buram do kani kadi gajing request jungal da pi mangro mlilei tang balada pi snap ya kani gajing seneng di kentu jonga pian sayo hi ubri wabha bon sekali pi dak konten ke badan buram dan akor bat ya kata gajing bakla ka jongong konten ni gajing sanrang na ya theura andre nda pi akala balada pi phai sya kata gajing kala ka pi kala sisya amdan berjen rah perthai lau senrang naik kanthe tang bahan rei ngisngap ya kajing yede kata kajing yede pat kalong kumno item kajing keren hok ba kajing le hok ya ka ek bangi la ale barokhon mila pla bat minom le isu kata ka mot kade ka pakungsan kajing ini masngoto anta de kani kalong tang kajing bentu jongai pi barokhot ki kon gate bin tram lada pinyo pikwa banyo yo tunga bobha wat yuya padala di lada nono senrang ukali ya pi lane umon ya pi to ong yo to senrang to lipan ni pa lane lipan ni ime jonga lada pimdan ni ipa ba ime to lipan na kikini jong ka ko ka jonga lane ya na umama jonga lane lada pimdan ni ukini to lipan na uhnan jonga lane lipan na upara senrang jonga hangta pini keren pro senrang ke bat lada ni kum ki senrang lada ngi IT ya ka kur kan thela jong lada ngi IT ya ka kon kan thela jong lada ngi IT ya ka persa kan thela jong ha unu nu ubrio ngi da keren ngi da khana ba lada phip simti ya ka kon jonga lada ni persa jonga lada ni ya ka para jonga lada ni kan men jonga da kan ma ba tang kan ni ko wei na ya thok isyukur kan prarang ba nai le ben de kho kan ye kur ka ja ki kata ka de ka akor ka ba kum
ukni lani kum upa lani kum man lani kum upara jong kata kaku kepei kabangingi don nikwa banyo ya utau persakurim lani ya u kenum lani ya upersa kum ukni mong yong bi persa ba unom le ben le kho ya kaku kajat ini dia pi kum ki kon kan thei gabrin tram kini ki akor ki ban nongkong hi ki ba pi di ban snow tho kum ka persa ane kum ki kon kan thei gabrin tram kini ki akor ki ba pi don kam ba ban tep nai bot ikadus ton nong wei nai bot ikani ki jinget nong wei nai bot ikani ki jingkai nong wei andre nongkong hi kadika akor ka bangila le hala snong hala thau hala yeng hala sem hala kor hala jad kani kari bakong san ha kajing kai junga ban persmo thu ipi kon ke